akan ikamit shwa bangin sedang ya kajing syakri kajongi ya ublay ngin pendem shwa ha kajing duwai tongin duwai kaburam bat kajingo ni Aisha me aublay ukpa jongi ubahableng namar kani kapor kabakordor jong kani kamit Mamalasya yang ikom ki khun ki jong me. Mangindon ha ka yeng ka bakentang ka jong me. Ban syakri bat ban pendan bura me me. Yalam ya ka po joko jing syakri. Nadu ka basdang hadu ka bawaino. Sngow bat syak skor au blay. Ya ka jing duwai ka jongi. Ha ka kerteng ka jong Jisu ngipan. Amen. Ngin ruai ya ka jing ruai ka ba sanspa nriu pukandai. You blay long ka buram ki kambula le. Lukhon ulapha bayangi uit e. Uai la ka jing em ka kuna bansiu. Ka kerdop bleng uple bakin rong kibriu. Ka jing ruai ka ba sanspa nriu pukandai. Bat hadin kani ka jirwai ngan kerpat yaimis daypi banda maulong ba insko bhaban puli ya ka tien ka jong ublay bat ban boru ya ka jirwai you play long ka buram ki kambulale lukun ulapha bayangi uie uai la ka jing im ka kuna bansiu ka kurdop reng ubli bakin rung ki briu to yaro yau trai snapper thei ba ukren to yaro yau trai piki ben riu shat kmen to wan dau Jisu ukun sha ukpa ai buram ya ubula le kampala das nam leila pen long jing sius pa janai jing im haki bangai ukular ban ai nong pop ubakrau tam bawan dangej skem ka jing ma pa jing suku Jisu un shem to yaro yau trai snapper thei ba ukren to yaro yau trai piki ben riu shat kmen to wan dau Jisu ukun cha ukpa ai buram ya ubula le kampala ki kam ki bakrau ula le ha perthei da uru ha do no jing kmen ka yai chlei en rei kan salong jing pala kampalat handaya u Jisu ngin yo i markman to yaro yau trai skapur thei ba ukren to yaro yau trai piki ben riu shat kmen to wan dau Jisu ukun sha ukpa ai buram ya ubula le kampala Shopping late lang hablay jing duay ngan pinpuli na katiin ka kajong play ka bangila ban siyam na kajing roy sam ba si spa sa pupra kadkwat baningkong hadu ka ban rio ki kintian ki ba ong kumni to yaro ya utrai na ki bning to yaro ya u ha ki bajrong to yaro ya u pi ki angel jong u baro to yaro ya u pi upa jong u baro to yaro ya u pi ka sngi baru banai to yaro ya u pi ki klur ka jing shai baro to yaro ya u pi ki bning jong ki bning bat pi ki ki bahalor ki bning to kin yaro ya ka kerteng utrai na ba ula hukum te la thau ya ki ula pinskem ya ki ru junom ula bu ya ka hukum ka ban om dam no tengin le lang blazing duai ku pa jingi ba hamning long khoi kerteng chongbi wan kai ma chongbi long command chongbi kan do kum ba hamning
tuang ai ngu trai me ka jing don ring ka chong me bangi we pi be eki por bala let no ba tha ka du kan ni ka clip ma da trai bangi long kum ni kum bangi long re da ka jing iet ba ka jing snai ka chong me trai to ring ka ru trai bat ki nong ya shim ta ba ro trai do ring ka ru trai bat usakri jong me trai uban sa sam ya ka krin ka jong me min pen chat bor ya u bat to ai ba ka e ka ban mi no na ka sing tur jong u kan long ka jing ka khu yangi ba ru kum ju e ki be trai ki bas ngap ya ka trai to ring ka ru trai bat ka per thei hi trai ba ro ka we ka badan trai hapting ka jing le trai jong li khunyang jing pang trai min kata ma me da ka santi bor ble jong me bat min pen khia trai ya ka trai trai min do ring ka ru trai bat ngi por brang sa map ki lai kang ba pen so si khaman jong me ka kating Jesus Christ na pain ki ni ba ro men ta bat hala ka taru amen ublei un kar khu ya ka bapuli ya ka tin ka jong u bat kum joru ya ka jing khot kar pat akmat jong u menta ka mir kalong ka mir balang hakabangin yo ban snap bat ban sha score ya ka khubor leng ba ka subject ka balabu akani ka mir ka subject balabu ka long ya ro ya ka kerteng ublei namar ki jing pen long ya kani ka subject la pen song nong rim na ka kitab sam ka ba shispa sau pupra ka rekhot ka ba san ya kani ka subject la pen kha na ka subject pneng ka jing ya ro ya ublei but ya kani ka subject la shanya highway ni rekhot yang ka committee balang imesta PNCM shwaya ka bangin yo asngaw ya kani ka subject nginyarway ya ka jirway ka ba sanspa nyaw pulay utray ulong usim yang nginyariway lang manyaro ya u kaminsim kalabang penjam kaktin penkraw ya u unong pen em dakabangu sanspa nyaw pulay long usim yang in yari wai lang ban ya ro e ya u kamen sim ka labang pen jam kaktin pen kraw ya u nong pen im daka bangu hakti kamon ublei utrai jong Teman Chairman, Bapania ikan ikan jenis seng, kinong syarai, kit court committee balang, bad ki para bengai baro, hakabas sedangnya, kapan pau kan sengu ya ublay, ubalapan la yang i, banishim benta, leng bagan ik online service, ya kabaga balang kalapan bait. Bad kum juru ngai kublay, ya pi baro hakakerteng kabat yang tam, kajong utrai jong yu Jesus Christ. Ngapan pau ru kajing sengu, ya ke program komiti jong ke balang ke budget yang banlong unang keren hakane ke janmet ki para bengai baro apen kan mau biang nyapi bagat him ya ke baga balang ke lebu hakane ke kuata ke long ke jing yaro yau blai barapan pai ru ya ka haki pratli ki sop tim ke banding kong ke long ke jing yaro ya ke keteng ublai namar ke jing penlong ke sop tim ke bar kajing yero yau blai namar kajing kar khu jong u ka sop tim ka balai kajing yero yau blai namar kajing krau jong u
ka sop tim ka basau ka jing yero yau blai namar ka jing khoi jong u ka sop tim ka basan ka jing yero yau blai namar ka jing start jong u ka sop tim ka ban riu ka jing yero yau blai namar ka jing le bha jong u ka sop tim ka ban nyau ka jing yero yau blai namar ka jing le isnei ba jam jong u bar ka sop tim ka ba pra ka long ka jing yero yau blai namar ka jing shisha jong u bar ka sop tim ya ka ba ka balang kala shanya yang aban kren ha kane ka janmet kalong ka sop tim ka baningkong kata kalong ka jing yero ya ka kertang blai namar ki jing penlong ya ka bala pensyong nongrim na ka jing rwai sam usim David ka nombar ka basispa saubu pra bar ka dekhot ka basan ya ka ba inong pulis dang layo ban pule iktien ki ba ongkum ne to yero ya ka kertang utrai na ba ulah hukum telah tahu ya ki Badngan paria syuk ya kan ka sop tim hagilai teli ki mat ne ki benta ka baningkong kalong ka kertang ublai ne ka kertang utrai ka benta ka bar kalong ka jing penlong jong ublai ne ki jing penlong bad ka benta ka balai kalong ki jing yero ne ki jing yero ya ublai hajwa bangin kar bangin ang petang ya kan ka jing kren ya kan ka sop ting ngan pendam ublai ki jing doai Ublay ukpa jongi ubah benang nyaingu ya metrai ba melapenla yangi hakane ka janmet ban kieu ha ka yeng ka ba kentang ka jongme ban sekri ban aingu ban yaro ya ka keteng ka jongme o nyaingu ya metrai nama ki jing don kat ki jongme lamban ngi kham tam lang bagini sngi lang bagani ka kham corona virus lani ka kham covid khat khandai ka balak ta yangi ka ba pen shifting ka ba pen kio yangi Handai ngai ngot trai ba melong mau siang jongi melong ka kut bas kem jongi melong ka jakari jongi bar ngilong khumne ko bangilong ngis ngau slur ngis ngau ngain ko trai dei namar medon ringkat ma melam bat ngi ong it wai kerpang ko trai na ka benta ki para bangai baro hapo ka balang hapren ko bubun ki jing ek hapren ko bubun ki jing yakendo ha ka jing em jongki trai menis nei mendon ringkat lam bat ki melong ublai u jongki mendon ringkat lam bat ki ha ki por baro men plai ni ka bubun ki jing ek bat ba ka jing suk jong me trai kan long ringkat lam bat ki o ker kuing lang ba ka jing sakri lang jongi ya me ko trai ha ka bangni oban kran ni ka ten ka jong me ker kuing au ba kran bat ki ba snap baro bat kan long sisa ko trai ka jing ker khu na ka benta jung ilang baro tos ngau ko pai jin wai nama bat klat ke bon sertap ke pop ke jing ringkang ke jing bombyang ha ka jing im jongi namar ye kinengi udami pan ha ka kerteng bat yang tamu trai jongi o Jesus Christ amen ka benta ka baningkong ki par bangai ya bangi ong ka kerteng ublai ne ka kerteng utrai ngis go thu e ka jing long krau jongu Upol habau tho ya ka sithi jong usha ki binong Filipi kalenong ka baar ka dokot ka ba khandai ong kumne balai ha u ya ka kerteng ka ba halor ka kerteng baro komjuru unong ethul pa Amos hakalnong ka ba saw ka ba khatlai ong kumne utrai ublai ki pai long ka kerteng jong u kain I parabang ngis ngau tho ka jing krau jong u blai jongi ne ka jing krau ka jong u trai jongi ubang ye kren ha ka ne ka janmet umosa sabawi kan do yo blai kat kum ka kisah kitab Exodus kalnong ka balai ka khot ka bakhat sau haba ka ukli u blai melong wei u blai tho how Moses ngalong bangalong ulong u blai u ba krau u ba penlong ye ki baro Haga gospel ke jong Yohanes kalnong ka prang ka khot ka bakhatar ka pensisha ka ba utrai Jesu ong ngalong jing sai jong ka parthai komjuro haga gospel ke jong Yohanes kalnong ka bakhat saw ka khot ka bakhan reu utrai Jesu ong ngau bolong kata kalenti bar ka jing shisha bar ka jing imde komjuro haga gospel Yohanes kalnong ka ban reu khot basan phuwei ka kren sai ka ba la tho khomne ngangalong utau pu uba penim Ki parabangai ngis ngau tho ka jing krau ublai ujongi ulong ublai ubong ngalong ubang ngalong ka kerteng halor ki kerteng baro komjuro haka gospel ke jong yo komjuro haka kitab jing pen pau Yohanes haka jing tho pau jong u tho ye kini ki jing tho ki ba utrai jong yu ong ngalong alpha bat omega
utrai uba ublay uta ubalong uba julong baruta uban sawan uta uban bor baro komjuro haka kitab kijing penpau kalnong ka arpuar ka khot ka bakhat lai ka tho byang kum ne ngalong mga alpha bad omega ubaningkong bad ubakado ubasdang bad ubakut yes ngauto ya ka jing krau ka jong blay ulang mau utang mau ubasdang bad ubakut ki para bangay ngis ngauto ka jing krau ublay jongi uisaya uto akal nong ka basaw pusaw kadukhat ban reu kumne ngalong ubaningkong bad ngalong ubakado bad nalor jonga amdon blay show kabang isngau tunat kalong ulang utrai kitrai ulang kisim hiya kabala tho ha ka kitab jing pen pau kalnong ka bakhat nyau ka bakhat saw naba ulang utrai kitrai jing pen pau ka kandai kan reu usim kisim bad utrai kitrai ublai kiblai hiya kabala tho ha ka kitab Deuteronomy kalnong ba shpo ka bakhat nyau Namar utrai ba ublay jong pi ulang ublay jong kiblay bad utrai jong kitrai ublay ba krau bor ubadon bor usim jong kisim ya kanila tho aga sithi ka ban kong jong Timothy kalnong ka ban reu ka bakhat san usim kisim bad utrai kitrai om dang kata ki perbangait la thoru aga kitab jong Amos nong thulupa kalnong ka basaw ka bakhat lai kabawang naba hakmi utaw basna ya kilom baru balathaw ya kaler baru bayathu ya ki haubriu ka ega jing mot jong u uba panlong dom ya ka step baru bayu halor ka jaka bajrong jong ka khendeu utrai ublai ki pai jong ka long ka kertheng jong u i parab ngai seu tho ega jing krau ka jong ublai jong i ublai ubahong ngalong ubangalong ublay ubang ngalong alpha badu omega ublay bang ngalong basdang badu bakut ublay bang ngalong usim kisim utrai kitrai ublay kiblay umdon blay nalor jonga isngau tanat bangidon yu blay ubakum ne ublay ubadon bor barok ken haga kitab jong Isaya kalong basaw pusan khot bagat pra katho gumne ngalong utrai temdon weipat Yes ngau tho ka jing krau ka jong ublay jong i amdon ki wei ki blay na lor jong u tang mau bat tang mau kain ublay ubadon bor baro kabang is ngau tunat kalong bau ne ublay jong i ulang ru ublay ukpa ublay tino ya ukon bala kamar wei ban pen iem mengi ken nong pop ong ka gospel ka jong Yohanes nong balai khot bakan reu barlai tino ya ukon bala kamar wei ban pen iem mengi ken nong pop ulang ublay tang mau ba ahangi ka jing panim ka kitab ki kam ki apostol kalnang ka basaw ka khot ka bakhadar ka ong barom don ka jing panim hano how way pat like tang how tra jong yu Jesus Christ ken ki prab ngai ngis ngau tho ka jing krau ka jong ublay jong i ubang ye kren ha ka ne ka janmet ulang ublay uba krau ken usim kisim utrai ki trai ublay ki blay ubadon bor baro ubathaw ye ka benang ubathaw ye ka kendeu baru balik ikam ki bakrau nak bentala ki jong ki breu om tang kata ulang ublay ru ya kaba unyai don ringkat lambat nge haki por barok ki sngi ki jing em jong i ki prabangai ki benta ka baar ka bangaku aban krenang ka por ka long ka ki jing penlong ne ki jing penlong ublay habang ye kren ye ki jing penlong ngangai pinnom sngu ya per bat nga hapdeng ka tien ki jing penlong bat ki jing thau kam da don e kanu ka jing ya per hoi hang ne hang thai ka ban don ka jing ya per henrei ka babon ka don ka jing ya dai hapdeng ka tien ki jing penlong bat ki jing thau namar hakani ka tien jong blai lange pule ka kitab Genesis lakren ki jing penlong bat kumjuro ki jing thau ki bakam da don e kanu ka jing ya per ki para bungai habngi ong unong penlong lese kanam don e kanya per ladang ong unong thau namara re pule ka tin jong blai ngilap si bon ki kan tin ba tho yu blai jong i kumunong thau kumunong penlong i para bangai namara ka daw ngakwa ya phi ba pinom sngu tho bakla hakanu kanu ka benta ka ngapanan kam kom ki jing penlong ne ki jing thau unong penlong ne unong thau
Habangi keren sapang unong tau. Lese kalong karuko maka jing im jongi kum gibreu. Ngi kwa ban yo i ban tau ya ka yeng ka ba itnat. Ban penlong ya ka yeng ka sam ka ba itnat. Gibreu hapa kisdang bantai ya ka yeng ka jongki kidon kam ya ka jaka ka ba biang. Kidon kam ya kin mestri ka ba biang. La kalong ki mestri mau ki mestri ding. Bat kum juru kiba mestri kiba diban airong bat kiwei ngis ngau tho abang itau ya ka yeng ngidon kam ika bun ki material lagalong ika simen umau it unarot bat kiwei kum juru ki tiles ki jingkang yet karong ka ba itnat bat ngidon kam ya ki mestri lase kiba benia bha ya ka kam bat ngidon kam ro ye kitiar kibadon ye ka quality khanang ban penlong ye ka jingtai ka ba itnat ye parbangai thabang ye kren syapang unong thau ngis ngau thu khamha khamtam e yo mistri balong unong thau yeng ubala ban thau ye ki ai baro daki kat kum ki jingdon kam na ka bendapan pe itnat ye ka yeng ye ka ba un thau ye parbangai thabang ye kren syapang unong penlong ngalaban ajing mut khandiat sepang unong lap new founder ya ka Facebook umak Zuckerberg ubang itip ha udai u founder la new creator jong ka Facebook ngisau thu haba umak Zuckerberg uthau ya ka Facebook upenon kami ka jing tip jong u ka bagyong ka knowledge baru upenon kami ka skill ka jong u ya ka jingla ka jong u la kalong lang baka software engineering lani ka computer applications kanang ba un setting na ka benta bansnai ka website lani ya ka social media ka ba khot ka Facebook ngis ngau thu udan kam ban penon kami ka jingla jong u ya jing tip jong u ha ka jing dei bat ka computer software ba kiwei bala tip ya u komu Facebook creator lani u ba thau ya ka Facebook iparab ngai ni ngau thu hang ne yau nong thau yeng ni so thu hang ne yau Facebook creator hanai hang ne ngi kren yau blay jongi khen ubalong unong thau ublay jongi ubalong unong thau ublay jongi ubalong unong thau ya ka bheneng bat ya ka khandau ublay jongi ubalong unong thau ye ki ki jondon hakane ka parthai ya ka sahit bheneng ublay ubalong unong thau ya u adam bat ka yem ki par bangai ngis ngau thu u mestri yeng habau thau ye ka yeng udon kam ye ki bapau da ki u thau ye ki unong thau yeng u thau da ka simen da mau it da narot bat ki ban thau ye ka yeng ka ba itnat umak Zuckerberg lengba ka software lengba ki jingtip ko jong uha ka computer application uthau ya ka Facebook hanai ka bangis ngau thanat ka long ba blai jongi uthau ya ki na ki bomlong ka sithi jong pol saki Hebrew kal nong ka khat wei ka khat ka ba lai ka ong kum ne da ka jingai ngis ngau thu bala thau ya ka parthai da ka tien nu blai ba kum taum chamla thau ya kita ki bayu i na kita ki bapau om shamla thau ya ki bayu i na kita ki bapau mestri yang uthau na ki bapau ya ki bap yo i ka bau blai jongi uthau na ki bomlong shaki ki banlong he make things from nothings. Ushna ya ki uthau ki klem da ki ru. Ong tin jong ble yo anies kalnong ka baneng kong khot balai. Da u long ki baro bar klem ma om shem la long ru ka balalong. Da u long ki baro klem ma nom long ru. Rom khat wei lai pun reu ka ong. Naba na u bat dau bat shau long ki baro
Ngis ngau thu ya ka jing krau ka jong ublai jong i. Ya ka bau penlong ya ki ai. Klem ki ai. Job kalong ka ban arpun reu ka khot ban nyau ong upeniar ya ka syatei halor ka jaka pas suda badus din ya ka khendau halor ru am. Di saintis kiong baka perthei jongi ka planet earth ka jongi kastrin haka universe khamdon kano ka foundation khamdon kano ka nongrim ka bas kham haka no ka slah khendau ka super hasoin ujob long lupa upeniari ka syatei halor ka jaka bas suda badus din ya ka khendau halor ru am ong job akal nong ban arpun riu ko ban nyau sim David haka sam ka ba chispa sau bat san wang uba penlong ya kiler kinong lam tien jong ubalasang nong rim ya ka khendau bakanom ki jiunam ngis ngau tenat ba David wang ba kaler kalong kanong lam tien ka jong blai kat kum kasahan ka pangitip akin kiski long ba ki start communications ki peniaj ya ki telefon berkiwai tangda ki air molecules kabamut ublai jongi kaler kalong kanong lamtin jong blai kalong ru lese ka pangitip menta ha ka bangi peniaj ya ka communication ka jongi tangda ki bor jong ki air molecules ubrastang nong rem ya ka khendau bakanom ki cheunom kabas ngau lengo ki parbangai kalong nalor balas den ya ka klem ru am penban kalong kanong rim kabas kham ong Jeremiah life ar khan nyeu atrai ublai hakmi melathau ya ka bneng bat ya ka khendau daga borba jong me omdon ka bomla bat me kampel lada me bu ya ka perthei klem ru am penban kalong kabas kham nama hamiam don ka bomla banlong ong Jeremiah isngau tho ya jing krau ublai jongi ulat hau ya ki ai klem da ki ai ulong ma u bathau ya ki ai klem ma u nomlong ru am ulong ma u khen bala thau u blas thau ya ka perthei bat pensyong nong remia ka halor ru am u penlong ya ka ler ka nong lam tin ngis tho bau blai jungi ulong nong penlong bakrau ki parab ngai ngis tho u blai jungi nalor kine ki long ba ula thau ro ulat hauro yau Adam bat kayem ikan mau haka kitab Genesis kalenong ba nenggong ka khot baningkong haka baningkong ublai ulat hau ya ka beneng bat ya ka khendau Genesis iwer pendeu ublai ulong tor nginya thau yau breu haka dur jong hi kat kum ka jing srem jong hi yau Adam bat kum juru ulat hau ya ka breu ka balong ka im ulong unong thau ulong unong penlong wang tolong ka jing sai the kalalong tolong kiom te kilalong kiwei ki hapan pensitom la kalong yo mistri yeng la kalong yo Facebook creators ki hapan da pensitom la kalong hakanu kanu kurkam ban penlong ni ban thau ya kei hendai ublai ujongi usong usu hukum te kalalong tolong ka jing sai te kalalong ngidon ya ublai ubakrau ken ublai ubale penlong ya kei baro ublai ubathau ya kei baro klem na kei baro ki parabangait isngau tana bagi pulai ka thien ka jong ublai mdei tang bau thau ya ka ne ka perthei ka bangi song isa menta
ukularu bantau ya ka kendau ke batamai bar ka bedeng ke batamai isayan ribusan kan nyau hong nabah kami ngan penlong ya ki beneng ki batamai bar ka kendau ke batamai bar ya ki ai ki ba menswa enom ken mau lemne kinoman ha ka jengmot hidohan ya ublai bakular bantau ban ai hangi ya ka beneng ke batamai ka Jerusalem ke batamai. He is a great creator. Ulong nong penlong bakrau kain om tangkat lagi perbengait ukularu ban penlong yang ki beriu ki batamai haga siti ke jongpol ke bahar ki Korean san khan yewong kum tala dau ru udah nau kres ulang ujung tau batamai ki ki barim ki ladu no hakmi ki baro ki la jelong ki batamai ulang nong tau ya ka perthai ke jongi ulang nong tau ya ki wadam bat kayem ulang unong tau yaki ai baro hakas universe ulang ru unong tau nak ban tau tmai ya kajing em jungi how Jesus Christ kain ye para bangai ni don ya unong tau bakrau ubakular hingi ban tau tmai ya kajing em jungi nak kajing long pop kajing long tiet kajing long batmai ulang unong penlong bakrau ulong nong tau bakrau ubatau ya ki klem don ru upapelong ya ki klem na ki ru ki par bangai ke bentha ka balai ka jing yero ne ka jing yero yau blai habangi ong ka jing yero lese ki don bon ki jing yero haga jing long breu ka jongi haga im langga salang ka jongi ya saya sngo borobor la kalong ya ki ktien jingero la ne ki dak jingero hakino kinu ki jingelang la se ki prabngait habangi don kanu kanu ki jingelang habaki nong kren ki ai ki jingkren kham tam le la das ngau tenat habakut jo kanu kanu ki jingelang ki ai ki jingero dak baki thap ya ki kti kala banlong ka jingero ka baki sngo tenat ki jingkren ki jongki ne kala banlong kade tanggaru kom haka jing yam jongki nisau tanado ban yo sngau bon ki breu ki sayatu khana ala kalong haka no jaka bengi kendo borobor ki sayaro iki breu ki babha o nyimla ban syam ye ba kumuta bat kata ki breu ki babha shisha ki breu ki bar dasbon shisha kata kalong ka jing no haka jing dai kalong breu khaman breu ka jongi hendaknya keren hangnya siapang kajing yaro yau blai dangi pai siaka tien ka jong blai kajing yaro yau blai ne kajing yaro yau trai wo blai jongi kan kajing yaro yau blai hagak tien Hebrew kyong haleluya ne haleluya kabamut kawan nakaktin halal hakaktin Hebrew kamut praise or a joyous praise in songs ja or ya kabamut uyawe ne ublay ujong kikain hallelujah kabamut ban yaro ya ublay ubashisha ublay bolong utray ujong kikain ubadai thangma ubangi dei ban yaro ya ublay ngidon bon ki rukom jing yaro la ban long dak jing ruai yaro la ban long dak nevel dak dui thara la ban long dak bathap ya kikti la ban long dak shat nama ka jing krau ka jong ublay ngidon bon ki jing yaro ki para bangait kalong ka rukom hangi borobor ngi ruai yaro ngi thap ya kikti ya jing sakri lang jong ye ban pen krau ya ublay nama ka jing long krau ka jong but bon ki jajing ero ko mangalong hanai ka bangi kran hangne kalong ka jing ero ya ublay kain namar ka jing krau ka jong u ko mangalong ka basdang ka jing ero ya ublay ka don bon ki daw nginom ero ya no klam don ka daw ka babyang lese ngabanong ro ka jing ero jing ya ublay kalong namar ka jing long krau ka jong u namar ulang ublay
uba penlong ya ki baro uba penlong ya kapartai uba penlong ya ki ya wadam bat kayem ublai kain uba penlong thamai ru le seng la banong ya ke jing em ga jongi ki parab ngai ni snau tho kom ki bangai ka de yang kain ban yaro ya ublai ka jing yaro yu namar ki jing penlong ki jong u ka jing yaro yu namar ukular hangi ban ai ya ki bat thamai ha ka jing em jongi ka benang ka bat thamai ka khandau ka bat thamai ukular ban ai ya ka Jerusalem ka bat thamai ka nong ba khoi ka jong trai ulong ru ublai uba penlong thamai ya ke jing em jongi na ka long jing long tnget na ka jing long swai na ka jing long pop handai dau barhau ngilong ki breu ki batmai ki param ngai ke jing David ha jing roi sam ka basis pa san pho ka khot baning kong ban riu harun riu wong kom ni to ya ro yo trai to ya ro yo blai ha ka jaga kentang jong u to ya ro yo ha ka sahir benang ka bor jong u to ya ro yo nama ki jing la ba khrau bor jong u to ya ro yo kat kom ka jing khrau ka batam e jong u to ya ro yo da ka jing riu ka thuroi to ya ro yo ha ka nevel ka ba ka dui thara to ya ro yo ha ka kanjari ba ka jing shat to ya ro yo ha ka jing tam sai ba ka sharti to ya ro yo ha ki seng ba jam to ya ro yo ha ki nakra ai ba kai baro ka ba pen hermen sem kan ya ro yo trai to ya ro yo trai ong sem David yo ni sa ka jing tho jong u ha ka kitab jing pen pau sau khar wei ong gup ni melong ubadei atrai bad ublei jong i ban priang ye kata ka buram bat ye kata ka jing penen buram bat ye kata ka bor naba mela thau ya mame ye ki baro bat namar kata kamon jong me kia long bat thau ye ki namar ma long mame unong penlong bat thang mame hui melong mame ubas thang bat bakot melong mame usem ki sem utrai ki trai melong mame ublai ki blai melong mame ukanrat ki kanran amdan ki blai na lor jong me melong ubakrau bat baiteng kajiroi sam ko basis pa sau pu pra sau hadun reu ya kai ka bala bu kum ka phang pedeng ha ka ne ka janmet ka long to ya ro ya u phi ki benang jong ki benang bat phi ki ki bahalor ki benang to ngin ya ro ya ka tang utrai na baula hukum tela thau ye ki shu hukum tela thau ye ki ula pen scam ru ye ki jeunom ula bu ya ka hukum ka panom damno i parab ngai ni snau tho ya ka jing krang ko jong blai jong i ublai jong i ubalong unong penlong ublai jong i ulong bakrau ka de yang i ken ban ya ro yahu na lor bola thau ye ki ba phla sau dong ha ka jing em jong i no ka tha ula penlong ru yang i ki breu ki ba thamai dau jisu kres kain ubalong unong phele mo jong i unong roi sama ka jirwai ka ba arspa unong roi GHB haga jirwai ka ba arspa aknai puar wong haba trai ki kam jong menga perkhan kan no ngadam ta jinglong ba krau ngai ki klor ngas ngau jing reu perthat kelang saudong ka bor jong me ka pau haba ngai leng ba ki lau ba lau san ngas ngau jing pa ngau tiang ki sem hoding na kliar ki lom ngai ki thi ki madan ngas ngau ru ki jing bel erbas su sing bau blai lukon benut ban pha kane ban sampang lot ngamla menta hakading phna jingket jonga uba usha uyap ban plai phari anga ngila ru banong usha uyap ban penlong yang ujing thau batmai mensem jonga to yaro yau trai melong bakrau mensem jonga to yaro yau trai melong bakrau ublai un kerku na ka benda ka buram jungu amen Gilayo snow, batsha skor ya ka khubor, lengba ka subject jong ka ni ka mid. Yaro ya ka kerteng ublay, namar kijing penlong. Lenget bakum ki kuhun ki jong ublay, abang yu i bakat nu ka bakraw, jong ka jing penlong ka jong ublay, kalong ka badey yangi, ya ka ban yaro, ya ka kerteng ka jong u. Ipen pau kijing snongo,
masa PNCM syakri jong blay ubra sim bagi benta mar ai ba ka khubor kalau ka jengker khu ya gitu baro ke ngap bar ke sas ko re ka nila poe ka bakot jong jing syakri ka jong ya blay lemba ka ni ka por ngen pelwai no ya ka jing seng da ka jirwai ka ba arspa kendai puar haba atrai ki kam jong menga perkhat kanung adap da jing lengok ba krau ngai ki klor ngas ngau jing riu perthan kaleng saudong kapor jong me ka pau ka jing ruai ka ba arspa kendai puar haba atrai ki kam jong menga perkat kat nung adap da jing lengok bakrau nga iki klor ngas ngau jing riu perthat keleng saudong kabor jong me kapau men sim jong ato ya ro ya utrai melong bakrau men sim jong ato ya ro ya utrai melong bakrau haba ublay lukon benut ban pha kan ni ban syam panglut ngam la menta hakading pna jingkit ka jonga uba usya uyam ban pelat parianga men sim jonga to ya ro ya utrai melong bakrau men sim jonga to ya ro ya utrai melong bakrau anda utrai unwan hapdeng jing risa ban let syaying nang niang aun syau ya ukangu kaya rokan yai sawa ngan penaru bublay ulong bakrau men sim jong to ya ro ya utrai melong bakrau men sim jong to ya ro ya utrai melong bakrau Akaba wai no joga jing syakri ka jongi ya mea au blay ukpa jongi ubahap neng. Nipan ya ka jing IA ka badap yang ka jong utrai jongi Jesus Christ. Ka jing i bam jukot ka jong ublay ukpa. Lembak ka jing slok ka bakan side board jong mensim aku. Ki jing kerku jo ke langut away ublay wa im. Kin long ringkat bala ka jong ka balang ka jong me. Hoat ringkat ba kiri ungai. Hangno bagi don. Kiba syakri bat kiba mani dem ya me. Natuk menta. Sadu ki arta pam jukut. Amen.